Ka history jong ka jingnya ka jia Israel bat Palestine. Ka jingnya ka jia hapdeng ka Israel bat ka Palestine. Kalasdang nadu shwa ka snem khat khandai sau popra. Hakato kapor ka jaka ka bamantala tip kum ka Israel bat Palestine. Ka day hapo ka jingchichar jong ka British Empire. Ki jiu bat ki Arab Palestine. Ki shong haka ju ka jaka. Henry ka jingnya perniam bat khandeu kilasdang banju. Ha ka snem khat khandai sau popra. Lapan benaya ke jilla Israel kiri Arab bamarjan kila thma persya hadin ke thma Israel kala bat shibun ke khandeu bat bon ki Palestine kila petchnong kabaki khot nakba ha ka 6-day war Israel kala job bat kala shim ya ka West Bank bat ka Gaza Strip nadu kata kapor kani ka jaka kadang long ka benta ka ba ya khaja hadu menta ka Hamas kala shimti ya ka Gaza nadu usnem 8000 niyo ka Israel bat ka Egypt kila khang ya put blockage bat kani kala wanra jinge ha ka imlang salang ha Gaza haubna risaw 8000 arpolai Hamas kala hirthma sha Israel ka Israel kala jubab da ka jingther ka bakraw ha Gaza kani kala wanra shibun ki nongyap bat ki jinge ka bakraw ha kalyang ka jingira patba ka jinglong jingman menta bon kibriu ha Gaza kila do ya ka yeng kasem bat kila sa kum ki nong patchnong ka jingkerdo bam ka badawai ka long ka bacur ka ri kum ka United States bat ka Iran ki don benta ha ka jingya ka jia lengba ka jingya Krisyan ya ki liang bapher ka United Nations ka dang persyang banwanra ya ka jingsuk ladab sngotenat ya kum kini ki jaj khana sa ailang ya ka jingkersyan da ka ba subscribe ya ne u channel khnang bangin la banwanra ya ki khana ki ba bon jaj khamtam halor kani ka jingya ka jia khoblei shibun